Schubor na Geschlemm jong Nongsan Hima. Daga mensim jong jing sngosi ktang ka yeng ka sem jong Amit Sinha upulit officer ka ribhoi ubala klat no ha ka jingjia ya tengko kali ha ka nongba Gurgaon kila yo ban pendep ya ka jingle nyam ka khaddo ya u menhinin ka sngi ha yeng sa jong u ka badan Dakhin Gaon Kamrup Guwahati jong ka jilla Assam kumban su penkin mau biang u Amit Sinha ubala lech nongba New Delhi ban pendep ya ki kam ki jam jong ka tanat pulit ula khlat no hadin baka kali ka ba usyong kala sya tenra nadin ha ka weipat ka kali ka bamla satya ban itho hagi benta marjan jong ka Sanar International Hospital Gurgaon ha ka tege jingjia uparlok jong Amit Sinha ubala dan ringkat ula mensau badan ha pedeng gejing sya sumar ya kamet ka badang sa jong Amit Sinha lawan prinpoi menhinin ka sngi ka khat praterik urempang ha ka shnong ka ba usyong usa kata ka Dakhin Gaon Kamrup Assam pada hadin ka jingle nyam le rukom na ka yengsa badru ka jing pendon buram kerpang yu u ka tanat pulit ka ribhoi lara apat ya ka met jong u syakamakia Assam na ka benta bantang hagani ka sngi le nyam ka bakhaddo la yo iru ya ka jing don rengkat u deputy commissioner ka ribhoi u Arpit Upadhyaya Superintendent of Police ka ribhoi Jakpal Singh Dhanwa, Superintendent of Police ka East Jantia Hills u Giri Prasad lembat ki wei di he pulit nalor ki bah ying hasem ki parlok parajor bat ki pat bah.